Ka Village Defence Party Circle Nongstern Association VDP CNA Aga District West Khasi Hills aga lai pui Trik Urisau Arazar Pusau kalalit bene kendo ya ka Director General ki Pulit ke Jela ikong ai nongrang bene keren halor ka jingshem jeng ki dikhat ka VDP bene ai sakhi bun sien chik yang syari la ki yo kem ki nong khai drugs habagran kelat pathai khobor Presiden ka VDP CNA uba mau koridor Kharsim li ulong babun sien ada gid khot ka VDP kiyo kurup drugs ne kiyo obat ikidu kidu kemudian keti kam snew kya bani ai sakhi syaka yang syari keblong bun sien ke babu iki ha kejing nalor kane ka VDP ke lekenturu ya ka Director General ki Pulit ban ai de uniform syaki khot nang ban nongum kejing itu iki ha kapor bagi dan ha kam Presiden ka VDP CNA West Khasi Hills ule thuru baka Director General ki Pulit ke Jela kelak pentep balakentio ka bainong ki VDP nagalai spa syakalai hajar tengka sibenai da ka bakadauru baki dan ne ki dikhat ke VDP ki baklam pat yo ka bainong naduk kesem arajar sipau wala barok ki dikhat ke yai trish tom bantek lakam ye ki kambian ha ke District West Khasi Hills berokoi halor kane ne kaliang ke Director General ki Pulit kalau kular bakane keran man plan no ka bainong ka basa ateng jong barok ki VDP ha megalaya kanong stoin polis outpost kadang page ni lang formlang ni dan chispa outpost television nong na ka chispa outpost television nong live phone ru television nong hadu lai punyo menta kila ya solang ban ni te ban ya trelang akam ban pendujat ya ka jing snew hapo jang West Khasi Hills te ngi la tre kam ha ya kani ka bani ko kalong ba hakapor ka lockdown ru ngi la tre borba ba hadin ka lockdown ru ngi tre borba ba ban pendu ya ka jing snew hapo West Khasi Hills bat kumjuru nak cintre bah ka jongi ka VDP CNA harangkat jongki saudara senong harangkat jongki sang sama senong ngilayo ro ya ka award na po SP jongi betul betul mensyua iba HG lang do te ngilayo ka award na i te ngi kubesibun en majong iro bat kumjuru ya ka police department ka ba kila trelang bat ngi haka mit hakayong hakan kono kapor bangingi dan kam kum VDP hapa West Khasi Hills kim ju kentai kat bangingi phone da hakano kono kapor kam judan bo ang makibo do kapor legi hakano kono kapor bangingi phone mat kim judan kono ka ba ki kentai legi telang ibat ni te kapon ke bangingi wan ang ni po i DGP kalong ba kidon ki benta katu kat ni ki bangi nak leng ka jongi ni so dot du mensim kawe ke ka witness ke ban lek chapo kot nama teng ngi ki badan hani baro ngi don la ka jong ka witness ngi de yo kem kum tu ki pokso case ki drug na de yo kem ik bapani abreu tengi ji witness man kapon ke teng we kemur ba ngi don hadu lai sautali manga mar bayang hani ngal don hadu khat tali ki ba hab witness saput te teng kawe ka case ka poi hadu ki khat tali ki jinglej hakut te ngi kta men sim mar ba kam dan porshu yang ngi ban wat belaru te ngi leken ya kane te nak leng jong i la ai yang ngi katu kane ka ba kin saya rapin police department yang ngi kumno ban le khana bangin la ban ban lej ni spun sen ngi la pan la i ba kumno ta ngi lej tang sisin ka we ka kis te ngi nak le ka langbiang ngi repong ka we kis ngi ju san riu nyo crash putli te kakta yang ngi data ka dau te nak leng jong i ru in sele ka bala ban ni batai ba yang ngi ba inla ban yarap yangi ban pelat yangi ban late witness bunsin tak aja buat jongi kawai pat bangi kham singo tanat kalong ba nakaliang ka jongi ngi pan ya ki uniform ban phong ki uniform ban phong na pa hapor bangi ngi pan kam le duty te nakaliang ka jongi ila ai yangi ya ki insa ai yangi ya ki west ki bangin phong kum ki VDP jong kisnong hapo West Khasi Hills bat om ka West Khasi Hills nanti kan de ka lenti ban Aisyah baro ki VDP hapo bahap hapo jong ka Meghalaya ya kini ki West ban phong khnang ba ka police department kan itu ba ngi de ki VDP bat ka police ban hapa kawan duty ru kan UI ba ngi de ki VDP ngi telang tak hamsuk bat ka khamtnat kalong ba ya kini ka honrenium ka bangi yo man u benai mensyua ngi yo lai spa tingka ha ka shi benai menta ila pen kiu lai hajar tingka ha ka shi benai te kambat ba ki VDP baro ke po me klia kila yo jing mentoy nak ni ka honrenium ka balai hajar shi benai te mensyua nadu ajar shi pho hadu menta kabun babun kim yo shu te ngi akan mene bat i DGP lo ong yangi ba in saya kan bat in pelaj no ikini ki barangsa te ngi sokmen hi ba man leng jong iro idan kata kam sim ban trilang ban ni ban ngiro i sokmen hi banak leng jong i ikwa hi ban ngi ki VDP om tang po West Khasi Hills hare ha barok we ga jalla ikwa bagi na trelang khanang bangin la ban rap dang khong yak jing snew hapo jong ka jalla jong
kendai sebab kena pom mensuat ingin tip syu ndai ka bahan ne ka kenti ka jengi menta kam dan syu kan ka paj bol ban ya bom snong him sa syu ni kum ki VDP ngila maham ski snong barok ha pi kem yu uno unong tu uno ba pi ong ba udai uta ubri uba le kam snil po snong ngimsa la pi kwa ban bisyar u shim yu u shong yu u ba khotlang kimi ki pa khotlang ya ki sodar snong khotlang ya ki menteri khotlang ya ki seng sama snong khotlang ya ki VDP ngin shim ya ki ngin hikai ya ki lai ki long ki nong tu ngin hikai ba ki nam de su ban tu bat kham tam kan kam tit paj ba le hadu menta hapo West Kazih Hills ngim dan su menta nama bale ngim dan su ba ngi kim ki VDP jong snong himsa dalil ngimsa nama bale ba kan ne ka bat hakri hak an kapan kta ka ba jot ni kong ke jot be ha bakut bom paj ba yap Presiden Sekretari jang VDP data kataw na klang jing sa syu menta hadu menta ladang ilap kumi kitu ba de mangi ni kong kiba ngi sim action ni kitu VDP ladaki bom paj ba nama bale nama kapan jenjar ni VDP